Hello para bro, teh hagan ke video ni kau siapa yang aku beli pi baru ki parlok ki baju kersan hai ya kan ke YouTube channel ka junga. Ya aku beli ru ya ki baju persya, ki baju kan obat ki baju keren ben yang ke por si ke por. Nah aku beli ban ngapri yang sob hai pi baru isa kan ke video. Teh hagan ke video ngan pun saya pi ya ka jingsha halor ka jingkam du ki kato karne ki kubor ham saya. Hagba bun ki social media. Kilakam ba prime star jong ka Israel Benjamin Netanyahu. Ulaya hagajing terbom juga Iran. Kapal penlong ya ki news channel hakir sosial media bakin penpau ya kan kajing yap jong Benjamin Netanyahu prime star juga Israel. Kadai hadin baka Iranian state media kelakam ba prime star juga Israel Benjamin Netanyahu. Ulayap hagajing terbom juga Iran ya kanong ba Tel Aviv kanong ba terekam juga Israel. Kajing sya kalong ba prime star Benjamin Netanyahu udang udang penpau ya kajing kemen kajing habau ledi kopi hagawe gadukan uang ba I am dying for coffee kabumut ba ngadang yap na kabentaka kopi ngayap na kabentaka kopi uang ngadang yap I am dying for coffee ngadang yap na kabentaka kopi tek hadin bau prime star Netanyahu lapan pau ba udang udang ledi kopi hadukan kemta lapan kedit ya ki babun namar bun ki kubor ki lapan mi ya ki kubor ki ba prime star juga Israel Benjamin Netanyahu ulayap hagading terbom juga Iran dengan ba Tel Aviv ka Iran kalakam la arsin nadu bakatma US Israel Persia ya ka Iran kalaki haka arphatrik ubnai rempang lane ubnai Februari jong snem arjarat punriu nadu bagane katma US Israel Persia ya ka Iran kalaki kumta ka Iran la arsin kalakam bau prime star jong ka Israel Benjamin Netanyahu layap ndre hadumta prime star jong ka Israel udang umpat ya kane ka jingkam jong ka Iran kane ka kubor thok ka jong ka ada kubor thok klem dawat ke jinsha bun ke Iran ke kambe ba kalayo bentunya piki he enre haka jinsha pat ki he jong ka Israel kimyap kumayap ki he jong ka Iran bun ki he jong ka Israel ki ki klem yap kumayap ki he jong ka Iran nakale nga jonga ngapen pau ya kan ka kubor ka basisha sale jwat ru haki social media kumhai YouTube, Facebook, Instagram sawat ya jinsha hato Benjamin Netanyahu ulayap ne kajing lap kajonga lingba kine ki social media kine ki sos ki besisha Benjamin Netanyahu prime star jongka Israel udang namar udang ledi sha menen kasni ubulai udang ledi sha udang ledi kopi hakawe gadukan larang ye keren ne kajing yabun jeki he sarkar kibak hambun ki he sarkar ki balayap kidai jong ka Iran. Iranian Supreme Leader jong ka Iran. Ali Khamenei layap. Nangta sa interim Supreme Leader uto ba simti. Haswa ba ukun jong Khamenei simti ya ka khet jong pa jong. Utoru ba simti haswa ya ukun jong Khamenei utoru layap. Te manta ka target jong ka US but ka Israel kalong say ukun jong Khamenei lada ukun jong Khamenei udang pen ya ka US but ka Israel kumta ula benyap ka US but ka Israel ken sa khwit penyap mentale namar kilas dang ban pensir ya prime star jong ka Israel Benjamin Netanyahu kumta ka Israel but ka US ken sa khwiting namar kidon ki kubor ya ka bau Donald Trump presiden jong ka US ula bernyam ban dang krwit susu ya ka Iran te katma ha Middle East hapdeng ka US ka Israel Persia ya ka Iran kadang klud ba hadu kini gisni lano kane katma kan kutno kai ka penlong ya ka US bade ka Israel ban hertma ya ka Iran kadau ka baningkong
kadai namar kajing leben kajing penyap ben jong ka Iran ya ki ba nong ki ba nong Iran ki ba ya ki persya ya ka sorkar Iran balai ki ba nong Iran ki ya ki persya ya ka sorkar Iran kadai namar ba ka sorkar Iran kala nyon ben kala knyot ben ya ki ba hakabar kayo ka kuat kala hier ha Iran dai na kata kadau ki ba ki ya ki ha Iran ban klem no ka sorkar te ka sorkar Iran ya ki ba no ki kale ka patenge ka penyap ka suden pasti ka penyap da kir kom penyap ki ba syirkai dena kane kadau ba Donald Trump da ka jinga trelang ba Netanyahu kila ya discuss kila rai ban terbom ya ka Iran hakaba kala jan nadu ka arfatrik ubenai rempang arjar arfunreu kajing sedang jong kane katma US Israel percaya ke Iran kala sedang nadu ka arfatrik ubenai rempang arjar arfunreu te hadu menta kane katma kadang ne utrom ula bitar namar baka Iran kala penyap ya kipat ba kiba lului ya kipat ba nong Iran kiba kwa ban wara ya kata ka jingkala haka sencar kadar nrei ka sorkar Iran kale don bor ka penyap ya kipat ba kiba lului kiba ya ki ya ka jingbam sap ya ka jing arsap jong ka sorkar kiba yap na ka jing penyap ka sorkar ya kipat ba kalong palat ya ka laipo hajarut dena kane kadau ba Donald Trump ula bitar namar ka jing le kam sneu joki he sorkar joka Iran ban penyap ki ba ki lului te nakal yang ngajunga ngalong neutral kan pelat bet ya ki kubor ki basisa te ngamlapor ban tho script ban Ukraine halendet nrai nga Ukraine direct bet kumne te compare watla ka voice ka sur jonga kam da shai bha te watla kam da long clear kamba kren kiwe namar ba manga nga Ukraine direct kumne te nga klem tho script nga Ukraine direct bet te nga sedang update ya kan katma kermen makane katma US Israel persya ya ka Iran kan kut no kloy namar bun ba ki mun simbre klaya hakatma te omdei tang ki nong Iran ki bayap nrai ki nong Israel ki sipai Amerika ru ki bay khuntma ki yap ka jingjot ka bakhraw kalong ya ka Iran te lajot bha namar baka US baka Israel kidai ki ri ki bakhlan ki terbom tase ka US baka Israel ki target bet ya ki he sorkar nrei para ki target ki he sorkar ki bayabun kidai ki pat ba hakan ko na thmaru ki bayabun kidai be ki pat ba te ngansu pen kenau ya ka history nadu menswa baka Israel kadon bet hapdang gajinga letma nadu menswa nadu hendai wala pipule ya ki story haka Bible ru nadu kapor jung Moses haka Moses ula yalam ki kun Israel ula pelajlo ki kun Israel na ki kti jong ki nongsun na ka jing leben jong ki nong Egypt nadu kapor jung Moses ka Israel ka mat ya ki jingjar ki kun Israel ki mat ya ki jingjar nadu kapor jung Moses kumta hadin hakapor bau David wilayah thma batu utu nong Palestine utu kolayat hadin ka jingel thma jung David badu kolayat u David layu klem yu kolayat u kolayat ulayap job u David u blay u dolem terkat bat ki kun Israel nadu kipor ki menswa nadu kipor hendai tarapi pule ya ki history haka Bible si bun ba ki tho sapang ki kun Israel kat ba ki kun Israel ki ya letma bat kano gari bat u no rusneu ki job bet u blay u dolem terkat bat ka Israel te wat hadu mentaru ha Middle East kadon ka jingsong ir
nrei ka Israel wadla ka dei ka ri ka barit ka khlain ma ka Israel ka khun batki nongshun muslim ki bakhlain ha Middle East kine ki muslim leno ki ya long parlok bat ka Iran kumno ban target ban penyap ya ki khun Israel balai ka Israel kaya le thama bat ki Hamas kawai kadai namar ba ki muslim nang Palestine ki Hamas ki penyap ben ki rabor ki thombor ya ki padban Israel hakato kapuar badon ka festival ka jing yale kemen te ki Hamas ki wan hertma ki thombor ya ki khon Israel kumta ki kidnap bat ki leben de nakane kadau ba ka Israel ha kini ki sina maladap kala hertma ya ki Hamas mata te kala khamjai namar ba ka US kala penyesuk no ya ka thma Israel bat ki Hamas nrei sabat ka Iran kade ka ri ba ka bakrshan ya ki nongshun ya ki leno ka Iran kade ka ri ka bakrshan ya ki leno muslim kumta ya ka Hamas ru ha ka puar ba ka Israel ka ya le thma de ka Iran ka bakrshan tiar thma bun ki leno muslim ki sias militie ki Houthis ki Hezbollah bat ki Hamas ki don bat ka Iran ki don liang bat ki Iran kumno ban target ban kthong ke Israel de na kane kadau ba ka Israel ka bitar ke Iran bat kala join lang bat ka US ban keput ban hertma ke Iran te ngi kermen bet ba kane ka thma kan kutno nama ka jingyap jungki mensim breu kala bun ba omla shuban nyaw namar katkum human right ru ka khampat ai ya kata ka update ka basai halor ka jingyap jungki breu hakane ka thma ha Middle East ha pedang ka US ka Israel persya ya ke Iran te nakale nga jonga ngam kwa unkran buntin rai nga sukermen ba kane ka thma ha Middle East kan kutno te parlo khublai sibon khublai sajarngu ngin sai siam biang hak we batki video